Ko himen ko para beid hau trei Jesus Christ mendakasngi u Jesus hikai yangi ya kae kaba kam kerpang ha ka jingim jangi kalang syapang ka hima jongo balai bad ban pen sautu yangi halor kane ka pang u Jesus wanra hangi artiliki parshi jong simbai la bet but parshi jong simbai sinapa baro artili kinigi simbai kiyang nagabinda ka bor bamayan jong ka hima ublay ba du jisu kren ba ka hima ublay tik kumba ubruyu ubalelait bet iyaw simbai ha kalingka unongrep uba bet partip unhe unsan kumno kane kalong ka jingi kai halor ka jimpuson bat ka jing turiap kabangidon kam halor ki ka tinu balai halor ka jingi du balai kata ngidang duriap jiliu bangi puson jiliu kanang yarap iyangi banlong ki baseisoh kalam ka jimpuson kalam ka jingim bat ka tinu trai kalam ka jimpelut por jangi ngimla balong ki baseisoh bun ki Khristan ki bakala hakane ka benta shisin ba ki opdiang ya ka jingshai jangu Chris shisin ba ki opdiang ya ka bor jangu mensiam bakoi shisin ba ki opdiang ya ka jingikai janga balang kimju pelut porshu ban pengam ya ka bakila opdiang kumuni usumbai usaha po kendau but sngi kalam dala ban sautu unang rep unang he unang san hapo ke kendau ka bamut ke jimpuson jing duriap ba jilliu hal or ka jinge do balai ngi haban pen he pensan nagata kada bon gi Khristan wan hadin ba ki pdiang ya ka jinge kimju im ya ka jingim baba namar kimju trei shitom ban pen he pensan but bun gi Khristan kilong gi Khristan tang hakan nam palat ya kane kimju im haba ki im komne ka jimma kalong kimju kerlalong ki ba seisoh banlong ki ba seisoh ka ba mot banlong ki ba penyar ya ka jingim jangi banlong ki ba penyar da ka jinglong oblay banlong ki ba penhe ha ka jinglong jangka hima oblay tang ki ba trei shitom ban penhe bad penyar ya ka ne ka jinglong oblay kila banlong ki ba seisoh ba kilong kila banlong ki ba longkum ki terjub keu ba irap bad balong ke jimmandoi ya kiwai but haban pen sautu shushu hakane kapang ujisu ongru syapang simbai sinapa ubarita lese don bun ki buriu kimju kein kordor hadu kata-kata ya ka jingim badu jisu bad ka jingim baduai jingim ban puson ya ka tin utrai ka jing mendoi ban late mas ba kuit man gasngi jim mandoi ban late mane sacrament jim mandoi ban duai rosary jing mendoi ban shimenda ha ki retreat ba per ki perkat kis ngobiang yalade dautau sembai barit sembai sinapa Henry Jisu padu wong komno habang istang ban pintrekam ya kalat kalindi ban roy ha ka jinga e jongo Chris ngin kerlalong uding ubahe bun ki beri ki perkas sin ban long Khristan kin kerlalong ki bahe em ngidon kalat kalindi ban penhe pensan iagi ladangim pintrekam kata kalat kalindi kaba kabalang ka terwa hangi kaba Jisu lakendu yangi ban em ngin sa sakut ha ka jinglong rit henre dah ka ba puson bad duria bad pendrekam ya ka jinga e baro ngila balong ki bahe bad haba wan ka jinge nginum kinrandin kang ne Jisu ongro ka we ka pang ham lemba ka shiti sha ki Hebrew ngi ki belayo pidiang ya ka jingshai ngi haben yakendo jinge babonjai
Omde penshai yangi henre ngi ki balayo pidiang jingshai kabamol jingshai hangne kayang nagabinda ka hima obale ka jingshai hangne kayang nagabinda ujisu Kris ujisu long ka jingshai shisim bangi yo pidiang ka jingshai ya ujisu ka jingim katkana ngi ya kendu jinge babonjai ngi haban ya lemba ka jingsha shitom Kibruyu ki nisiyangi, kibruyu ki bitaringi, kibruyu ki aptap ban penjod ya ke jingim jangi, kibruyu ki thaulad ban penlarai ningi, namaru Kris. Henry, kaktinu bele ka ang ngide ban long ki bas scam ha ke jingit ka bamud scam ha kiye baro ka bau Jesu la batai hangi, ka bau Jesu la kedau hangi, ka bau Jesu la im ha ke jingim jangu, kenamba nginum long ki Khristan ki ba kinran din haba wan ka ler jang ka jingsha leben bat ka jing tenju hakamat ki jing tenju hakamat ki jing penshoy hakamat ki jing shitom hakamat ki jingsha leben ngidi balong ki bayaine nakabinta kane nakata ka jinglong ret ngidi balong ki bayar nakata ka daw usimbay sinapa ukadaw hangi Ladangi long ki Khristan ba kloy ban trei shitom da ka ba imya ka jingim ka ba Jesu la bsiam ha pojangi ngin sanang he nang san rengkat ba du Jesu nang ta ngin he ha ka ta ka dur bangi kloy ban pidyang ru wadia kita ki buryu ki ba lebein yengi menshua wadia kita ki buryu ki ba tarais nyu yengi ha ka jingim jangi wadia ki buryu ki ba apta ban penyap yengi yakiru ni pidyang da ka ba pinyare kakti kumu simbai sinapa enda ulahe ulastang ban kner ye kitna jongo ban pidyang ye ki sim ki do ki balong ki dak ki shin jongo ksoid ubalawan minshua ban pu iya ki simbai kumbangi puson halor ka parshi jongo nombe haba ki simbai ki la hab hakalindi kisim ki do kilawan ban puya ka bat pinjot no Henry shisin bangi roy hakane ka jinglong jong ka hima oble jinglong jong o Kris shisin bangi kerlalong ki Khristan ki bajenai om donshu kano ka jimbishni om donshu hangi kano ka jimbitar om donshu kano ka dakashin ne mensiam jong ka jingyashun bat ka jingya pai Henry ngi kholoy ban piar ya kakti jangi ngi kholoy ban tur shakibriu bayale persyayangi ka jingim Khristan bat ka jinglong jang ka hima oble kalong bangi de ban kerlalong ki bri ba kedup ye kiwe wat ye kinong shun jangi ka hima oble kalong ka dakashin jang ka jingin jingmap jingsuk jingisene bat ka jingkomen naga daga daw ko himen ko para kaneka parshi kalong ka parshi ka hikayangi ban trei shitom padu Jesu ongru hakaju kapor na kanega jingikai na kanega jinglong lada ngi kinran din kadon ga jimayangi ya ke ba kinran din na kanega jing soto na kanega jing shai jongu Kris kin poi shaka jing chot namar utrai unnom ken kordori ki Khristan bam treban treshitam bam treban pentrit yalade bam treban ya treilang badu Kris hakie kie baro ngide ban puson yalade hadu katno ngi duriam hadu katno ngi kloy ban pelod ya ka por jangi ban badu Kris tangki ba pelod ya ka por jangki badu Kris ban he ban san kila ban kerlalong ki kun ba ide jomu ngidwai hakane ki yukrish bakuit bangindup yo kata ka mensiam ban yaine badu Kris hakie ke baro what happened ke jinge ke jing shitam babun chai jisu be it karku kardo yangi pensle yangi daka bor jangane ke jingi kai bangi longro ki kun ki ba piar ka ti jangi bangi longro ki kun ki ba yarap ye ki ve ban pai shame bungi himmen ki para jangi haki inga sem jangi haki marjan marpa jangi kila jingai name wat hadin ba ki pdiang ya ka jinge jisu yarap yangi lempa ka jing trei shitam jangi ben kro ye kiru kenapa lempa kene ka jingi kai baro ka bangi ai na kene ka center ngilaban
pediang bungut ngilaban piar kekti jongi babaro mangi ngilong ki bayat trailang bangin pen seluruh ya kiweru ban sengap ban puson ya kektin kabangi pen priang man kapor haka jingim jongi kumcuru lembaga nega channel de mame melapin seng de mame melapin wandur ai baga nega ministry kabangile man kasngi naka nega sender kalong ka seisoh haka jingim jong baro ke bashimenta ke basngap ya kaktinu trai pakindup laban im ya ka jingim kaba kuid lemba ka jingya trailang jongki karku kardo ya baro ki kun ke bashimenta haka nega mas bakuid bat kumjuru ke ban sasngap ya ka nega kaktinu trai bakin ya jingai ka jingkarku banlong ki Khristan ke bajanai en ya ro ya utrai Jesus Christ.